Kajing hublay pi baro kibejus ngam. Bat shashkor ikene ka kubor bangi juan shapi. Haga kerteng ka batiang tam kajong Jesus Christ bau try. Bolono pandem ba no sispa. Kabenta bangan keren galong. Nganam sheptieng iaka Ba Sniew. Iaka bangi lawan shem na ka kitab sam kalnong ka ba arpulai dekat ka basau. Wang shisha langayat haga tem ka serniu ka jingyam. Nganam sheptieng ka Ba Sniew na malmedan rengkat memebat ngau dindu bu shandu jumi ki pentingan yang kani kada di kapor ka bau David wi kendu kapor ka ba e usngeu kum bau ya ja ka tem ka srngiu ka jingyam kapor jang ka jinglong marwai ka jing sungsi ka jing so trim ka bau usngeu kum ba ka ba kut ya ka jingim jo namar wi kendu shibun ki nong shun ki ba be thong ya ka jingim ka jo ni i kumno bau koliat unong Philistia ulai riang yele pasha yau David daga wutu ban shim ya ka jing im jo Henry ublay ula dan rangkat bau David ula ai ka jing job yu kada du bau David ula la ban peniap yau koliat di ishi shuru kumno ba u David ya kendu yau im so ubla tmu ban shim ya ka jing im ka jo namar ka jing bishni bad ka jing pihun ka jo Henry ublay uliada bola pelai na ka kti jo so u David usngu thu ba ka jing im jo udan hatmir ka jing yap Henry ha ka ba kum kini ki jing kendu jo u sham ya ka jing kat jo trai na ta ka daw nganam shepti ya ka Ba Sniew ma utip ba ublay unyada ya ba ublay undan hasanda jo u David unang bat shani barabor ha ublay ka jindo rangkat jo kat pelai na ka kti kinong shun kasam ka bakandai puway dekat ka ba shipyo ka ong kanam jai ka Ba Sniew yami lemne kanunu ka jingap tem kanam wan hajan ka yin jan jami kaniru kalong ka kubur bat kalong ka kular ka jong blay ya ki ba i yo kasam ka bishis pa sa ko sanru dekat ka ba arpyo utrai unri kindong ya ka ba i ya u baro Henry ki boman baro un penjat na ublay uri kendong baru ublay ya da ya la ki jong ki briu ki jong ki ba shania bat ki ba upkerman ha kum juru ha ke chingim jungi ngila bani kendu ki ba bonjan ki tma ki balong kum ka sengi jung ka jingya kum ki jing pang ki jing stam ki jing sosi ki jing duk ki jing kutla ki jing sha beben Henry ka ktin jung play ka dan ka kubor ki ba ai jing kermen na maharabang idan ha kalyang jung trai ta bani le yangi nada ka daw nginam shepti ya kanunu ka Ba Sniew kitab Isaya nomor san pusau dekat ke bakat nyo kitiar baro ke batau persya ipa kana matoi bad yau telit baro bayang yele persya ipa haka jimbi shar pan penrem kani kalong ka benta ki shakri utrai bad ka hok jongki ong utrai usai tanu balong unong shun yaki khun ublay uyele hagi babon chat bon rukam bad pendu jing kermen Henry ki atet ma jong ke matoi ki ba uthau persya baro kin pulang kerteng u Jesu hak kitab Isaya kalnong basapuwe dekat ke basipyo ong tuat sheptieng mi nama ngalor kat bat mi wat ngoma nama ngalor ublay jami ngan pensai body mi hoy ngan yarap yami hoy ngan kasyan mi de kti kamon ka hok janga ublay ukular yalagi jang pandan rangkat ban kasyan ban yarap nata kadaw ngimday ban sheptieng ya ka Ba Sniew Jesu kular bandan rangkat halakasngi da ka bo angam ino kon swet ipi wat ki kuslai lemni wat sheptieng lada pidan hapdeng ke jingpang wat sheptieng u Jesu ulang no pan kia ngej badak jam snam jo pan kia ipi ulong uju nin ta ba shingpam jukut amdan ka bamla badu ha ubaro kalong kabala nipidan hapdeng kejing sosi un pentingan yapi
dau man sim ba khu jo phi kandu ya ki jingkut la ba ki jingkadu un pandap ya ki jinon kam jo phi nama tin du blai ka ki sing samla ki kerdu bat ki shat ngan henrei ta ki ba wa di utrai ki num kerdu ya ki ai ki ba pha jo blai un ker khu ya phi do ngan do wai u blai ku pa ha te u jisu ngaduai ai ngu ya ki ni ka tin jo mi ba de tang ha mi nginom sheptieng ya ka Ba Sniew nama mi miracular bandarun khat bat ni tra jisu ngaduai ro pan khia ya ki tu ki badana padeng ka jingpang jistom ai berak in mat ya ka kamba ka jome pada ka jam snam ja uji sun pan khia ha ka met ba ka man si a try pen tngen ru ya ki tu ki Ba Sniew si bat ki ba khuslai daw man si ba ko jome isnei ru pan pandap ya ran kam choki ki badana padeng ka jingkadu pada ka jingkut la da ka jingim choki ngaduai ki ni paro ha ka te uji sun